Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka Saw na mynshuwa, mynta, bad baroh jingshisha. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long mynnyngkong, kumjuh mynta, baroh junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka Saw na mynshuwa, mynta, bad baroh jingshisha. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long mynnyngkong, kumjuh mynta, baroh junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka Saw na mynshuwa, mynta, bad baroh jingshisha. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long mynnyngkong, kumjuh mynta, baroh junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingshngaiñ ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na phi ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la kut na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la thad na ka Maria Theisotti, ïa uba shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah dampna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha hongon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba ïap bad kiba ïaid. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa baba kiba shitom. Blei Bakhuid. Ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei Bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei Bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong Blei. Ko jingisynei jong Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba ym lah ban shemphang na ki briew. me da ki angel. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba long ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha kato ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymla shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbymla shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba ka jingkyrmen jong kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we bless you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. As we are in your presence, we place before your Holy Catholic Church, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese Nongstoiñ, our Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its forthcoming programs, the retreat for the youth, and all other programs of the center. We pray for our parish, all our parishioners, and all the programs of our parish. We place before you our school, teachers, students, and their parents. Loving Jesus, we surrender before you our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. Unite us together, Lord, in your love. Let our presence in these centers bring blessing to the people around. We pray for all those who are sick and are suffering, those who are suffering from cancer, HIV, AIDS, heart, kidney, and liver problems, those who are in ICU, those who are bedridden at home, those who are at the point of death. We pray for the childless couples, the jobless people, the young boys and girls, those who are addicted to drinks, drugs, sex, pornography, and all other kinds of bad habits. We ask your mercy upon all the terrorist groups in all over the world, those who are destroying peace and harmony in the lives of many. We pray for all our persecuted Christians in all over the world, especially our brethren who are in Nigeria, Uganda, and all other African countries, MP, UP, Gujarat, Odisha, Chhattisgarh, Manipur, and all different states in our country, India. We pray for the warring countries, Russia, Ukraine, Israel, Palestine, Iran, America, and all other countries, those who are involved. We pray for all the soldiers who are guarding our country and different countries. Protect them, Lord, from all kinds of dangers. We pray for the children, those who are wandering in the streets, those who have no one to look after, those who are kidnapped, those who are abused. We pray for the doctors, nurses, and the paramedicals who are serving the humanity, especially the doctors, those who are doing abortion, and the girls, those who are going for. We pray for all the departed members of our family, our congregations, our parish, and all those who have no one to pray. We place before you all those who are joining us in this online service. We also ask your blessings upon each one of us who are sitting before you to intercede for the whole world. Jesus, bless our families and all their intentions. Once again, surrendering each one of us at your feet and all those who are joining us in this online service, surrendering everyone's intentions at your feet, asking your mercy and blessings upon each and every one of us as we praise together. Hallelujah. Ka burom U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kanyngkong, mynta, baroh junom. Amen. Ko Francis Jingshet Bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Bad ki dkhot baroh. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.